ban penlong ya kisnong ka thau ka bakhoj bat ka betanat badru bagi long ying long sem kin sim ya kijingkit kli ya ka ban penkhoj ya parok ki saurong sokun jong ka ying ka sem jong ki bad ha ju ka por ban penlong ya ki paj ba nong song snong ban ya teli ban ya sim banta ha ki kam snong kam thau hande ka step ka snong mau khan hari bah district ha ka jinglam jong orang ba snong oba tebor makri rekat ru bat ka executive committee jong dar par snong kila penlong ya ki jing penkhoj ya ki lenti snong ya ka bag snong ka jule ya ka ne arsin ha ki sisnam kisin ha ka por liur bat kisin pat ha ka por telang Hagani si lawan bani simbanta dari pajba nong song song ki bakentuk ki kirang ba ki samla bat kumju ki long kemi habayo bani kran maruba tebor makri bri urang ba shnong walaupun bau bahadu mentahi ki pajba nong song song ki long ki bayatli ban mi hagi kam shnong kam thau laga de hakano kono kam ki bay dei bat ka shnong kam tam habawan ki jingja ki basngosi hapo shnong kum ga jingklat no jong ki para shnong Henry walaupun papa de jing sokya halor ke jing bom sim kya jong masterol ubalabu batung da sarkar ban penkhoj ya ka sorok PWD ka bayaj lang ba jong kaneng snong bat ban poisa ki wepat ki snong ki ba juwan ban penkhoj ya ki rut ki kyar bat ki nala pentojum bat ka snong hi kalah ban sim ya ki jing kit kli ban penkhoj ya kaneng ka sorok Shushu ula kentu ya ki bor sarkar lang ba jong tanat PWD ba kan phai khmat ban penbej ya kaneng jing e jong pai ba namar ka jing bom sim kya jong tu masterol ya balatung da ka sarkar Kajing kuch nong jungi kalong be arsin sisnem sisin kalong be kini ki banai bat sisin ha banai Desember fi kara kuma pila ya chkmat mo ka babun de jing dunar ki bun hi ane snong taman la kapor jing sisang indai ni ki pai ba no snong ban pen kuj ene ka road ka kiar jong ka surok snong mo kade jong mastarul ta Henry kumbangi tip hi mastarul mata undam tang wei ta ibu ya ka jingkar pat hakmat ka sarkar ba kan pai kan pej kan ai lang wei mastarul shani sha snong jungi longkat kani ka snong la southly ka snong tang wei mastarul da kam sem jing e ta ka de ta ka taw ko ba pelong yangi ba man law snem bengin haban pen kuj be ka road ka kiar jong ni ka surok PWD chadu shalum sopho lalum sopho sekarang teling snong bat kitang dong kidang bun ki snong skmat pila ban nyaw to kadiat kala ban mi hadu apo mau thai hadu anong jiri ka ba ka sulong ba in sibu da ki kerja kendon ye na kaliang ka snong bat ne kumta ki ba pep hakaju mo ka ba pep ti tli ya brio ba ba pep ti tresnong ki ju ki kendon ibu kata ban long me kata fan ki don ba pep ki mi renti pa ba we la bu hina ka liang jo snong te ha bede ba ni ka antis ke bangi ju ya perkhoj man la snam te subu ka karpan ta sarkar ma ban khni ban pej lang man ta ka jing bha jing miat ha bede bat ka kumban repair ne ban pen bha te karpa sarkar ban khni lang ta ni ka surok nomor sibun hi ki ba pron kam ni surok Everyday bat ki nosong snong ki ba dek kam ki jam juki tingas kepat ang kata hin ka leong jonga